MeghalayaPost.news. Daki hajar ngut ki paidbah ki blawan snulem habawan ra kambet badangsa jong Dr Ricky Syngkon syakaying sa jong Nongsder hadin blawan ra kambet na pokse shillong menta kasngi ki he no ilam ka VPP na du uba arden mila basai mon kum presiden ka VPP ki MLA ki MDC bat ki wei kila sunran lang na du shillong banwan ra kambet hakaying sa jong Nongsder kumbala sakhi daki hajar ngut ki paidbah ru kila tu lang ban snulem kambet badangsa Dr Ricky Syngkon bat ki babun kila yam bat penpau ya kajing du nong ka bakrau halor kajing klat bakendit jong MeghalayaPost.news.